Hei paralok baroh, sa shisien nga wan ban phai biang sha phi sha kane ka program ki jalebi. Nga kyrpad ïa phi ba phin kyrshan beit puk puk na ka bynta kane ka channel ka jong ngi. Bad phi ïa tip baroh ïa u jalebi. Bad ki jingmut jalebi ki long ki don ar jingmut. Kawei ka mut ba ïa u briew uba khlia uba khlaiñ ki ong khlaiñ jalebi. Bad sa kawei kaba ngin lap hangne kawei ka jingmut ka long ba haba ngin ïa peit ïa kawei ka video ka long ba u jalebi u dei ba bang ba thiang. Jalebi u dei ba best. Nga kwah ban wallam sha phi ha kane ka por ïa kawei ka video kaba ngin leh reaction ha kane ka por. Kata ka video kaba kyrteng Jalebi. Jalebi Brother of Scope. Ïa kaba la act da i Bah Jimmy Wan bad i Margarita Kynjin. Ba la rwai da i Bah Teibor Dkhar bad i Hun Ikai Im Rymbai. Tang ki kyrteng ruh kiba sngewtynnat suda. Ngi ngeit ba ka jingrwai kaba sngewtynnat kaba tough haduh katta katta. Ba la upload ha ka channel Ikrami Creation Studio. Kito ki bym pat ïoh na ka bynta kane ka jingrwai, ngan buh ïa ka link hapoh description bad sa peit hapoh description jong nga. Phin click ïa ka link hangto, phin sa peit na ka bynta kane ka jingrwai. Ka long ka jingrwai kaba hit haduh katta katta. Ka dei ka jingrwai kaba pynkhih met naduh khynnah haduh rangbah. Bad ka dei ka jingrwai Pnar Jaiñtia. Ma ngi baroh ki Khasi ngi ngeit ba bun kiba ïa sngewthuh bha ïa ka jingrwai Jaiñtia. Bad ba bun ruh ngi ju sngewtynnat na ka bynta kane ka jingrwai Jaiñtia. Ki Pnar ki don la ka sap shisha ban leh ïa kiei kiei, khamtam ha kine ki jait ban pynmih ïa ki film, ban shna film, ban act film, ki don ki sap kaba kyrpang kaba U Blei u ai ïa ki na ka bynta ka sap kaba ki pyni sha ka pyrthei. To kane ha kane ka por ngin ïa phai noh sha kane ka video, tang ba wat klet pat ban kyrshan beit puk puk na ka bynta kane ka channel ka jong ngi. Nga kyrpad ïa phi ba phin peit haduh ba kut ïa kane ka video, namar ka long ka video kaba shongshit kaba bang la kum ba bang jalebi hi. To kane jalebi. Ngin ïa peit noh ïa kane ka video ha kane ka por. Brother of Scope. Jalebi. Oi, i bang jalebi. Stop, stop. Update. Nga ngeit phi tharai phi ïa tip bha na bynta u Scope. Scope u dei u nong Jaiñtia shatai. U dei uba best bha ha ki comedy. Na kata ka daw mano mano ba don sap sngewbha ban pynpaw la ki sap khnang ba im ka kyrteng sah ka nam. Bad phi tip ruh ba u Scope, Bah Scope mynta im don shuh kane ka sla pyrthei, hynrei ka kyrteng jong u ka ïai sah. Te kane ka por kane ka long ka nuksa ïa ngi iwei pa iwei baroh. Oi, ka kjat. Ei, li. Oh, bap re. Hey, hey. Dudu, hey Dudu, em wu ong ïa pha. Peit sha nga, nga ïa nga meli. Mano ba dei Dudu? Ong hana em wu ong ïa pha. Hey Dudu, em wu ong ïa pha. Ling ïoh khar kaya. Hey Dudu. Ong hangne hana peit sha nga. Peit sha nga. Phai sha nga se. Mlien tu khar kaya. Mlien tu khar kaya. Oh, ka sha, ka snga, ka Dudu, hey Dudu, em wu ong ïa pha. Pait sha nga, ngait ïa nga, mylliñ ïa u khar kaya. Te ïong wa duh kamni, skon han hap duk chim kti. Wam toh duh nga wa rap ïa ka kiwi. Sngap sngap lyric. Hawa ïong wa duh kamni te. Da second hand ma kana hap chim kti te. Hey, tang ba wat ju bit khar kaya wong ne. Para Khasi beit, para Khasi, para khara beit. Khar wet beit. La ka jalebi wa thiang, tu tu hang nga wa bang. La ka jalebi wa thiang, tu tu hang nga wa bang. La kam jalebi wa thiang phi duh duh, mano ba doi duh duh. Phi thiang kum jalebi te. Wat, wat kheiñ kai. Phi duh duh phi thiang kum jalebi. Ham awi kam ïa te ham khuslai ham pyrwa. Ham khuslai ham pyrwa. Sngaid ong ne ham khuslai ham pyrwa, Bah Jimmy ong ham khuslai ham pyrwa. To ngin ïa peit. Sai that sula haduh i kam chat cha. Kular li, kular. Ban sait jaiñ tu sait hi. Sait hi, sait jaiñ, sait hi, shet ja ruh shet hi, hana. To to ngin ïa peit. Kular te ïam sakhiat, tang wa ham ju khlem piat, thaw nang liu le tang. Kine ba pynphai ruh ngak ngak ste. Kular ïong sakhiat na tang wa wat ju khlem piat, khlem chatini. Oh, pengarah. Oh, ka shap le, ka heh bok hi ne. Laman hali sa chra dang nga wa lur wa ah. Laman hali sa chra dang nga wa lur wa ah. Bad me te wat lehkai. Bad Bah Jimmy te wat lehkai artat. Da hali sa chra ma kana lur. Kynmaw ki thei samla. Ki khyndaw dkhar kam ïatoh wa ki Khasi ki Pnar. No, sngewthuh phi no. Ai da bun wa tyrwa, tang ko wi wam bin kong nga, wa jur wa sngaid wa re kong sar tin ki nga. Snei khyndiat. Um ïoh da tyrwa ruh hana. Ki tieng ba sngaid eh hana, tang ba i duh duh hangne te i la kyrwait beit. I la ïuh beit i Bah Jimmy. Katu ïa nga da biang, la kau jalebi wa thiang, katu ïa nga da biang. La kau jalebi wa thiang, tu tu hang nga wa bang. La kau jalebi wa thiang, tu tu hang nga wa bang. Oh, kaya. Oh, ta shap de Bah Jimmy de le. Eh, ka pyrkhi dong. Wai ta. Hawa peit ïa me dur. Sñiaw bang ja te hana i ong i duh duh. Da biang wam em de ïoh u noh. Na ki chi jur eh pha u chem kam ni para hek bo. Para hek bo. Ki nia te phi kat ki nia hi te. Nga long ïa phi Bah Jimmy ruh kata hi ka nia. Nangta ine duh duh ruh chlak chlak nia. Ani sngewskuiñ i nia te phin ong kumno ta. Ïam sakhiat, tang wa ham ju khlem piat. Thaw nang miw le kam te du mut teliat. Ani teliat. La kau jalebi wa thiang, katu ïa nga da biang. la ka jalebi wa thiang, katu ïa nga da biang. Da biang. Bah Jimmy leh kam jalebi hi na. Kam jalebi. Oh God. Oh, la da kut te mo ani. La da kut. Nga sngew bynnud palat ngam pat dap khrwait hynrei ka la kut ne. Toh. Tang ba ngin sa ïa khrwait biang kawei ka por. Yo, naphang beit. Ngin ïa khrwait beit. Ap da poi New Year. Ngin ïa khrwait. Kum khrwait jaiñ ata. Ïa kane ka jingrwai jalebi. Sngewpang palat. Phin da sngap bha ki lyrics ha kane ka video ki long kiba treikam bha te ha ki jabieng ki jong ngi. Tang ba phi sngap tang ka sur ban mynta. Sngap lyrics ruh kan. Sngap ki nia ki kren kumno ïa phi sia. Toh. Ka dei ka por ngi la ïoh ban pynkut na ka bynta kane ka video. Sngewbha wat klet ban ïa kyrshan pok pok ïa kane ka jalebi. Ba ngin ïoh ïa bam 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 thiang phi kum i duh duh. Kum i duh duh thiang ni jalebi. Tang ba kham thiang duh duh trai jalebi ne. Toh. Wat klet ruh ban kyrshan ïa kane ka channel ka jong ngi. Pok pok beit. Kumba ïa khrwait doh blang beit. To khublei shibun kat kito kiba la ïaishah bad ngi ban peit ïa kane ka video ha kane ka por. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un don ryngkat bad phi ha ka jingim ka jong phi kaba man la ka sngi.